Hapadang ka jing mi ki kendrom kendram hapadang kari India wat kari Pakistan na ka jing thombor ki lekno ha Pahalgam ha ka arpulai tarik yoyong arja arpsan uwe Constable ka Border Security Force BSF na India ula syakyam ha ki Rangers ka Pakistan ki badan sa Shillong Kapot ka Ferozepur ka badan katu kat ni na Kapot ka jela Punjab bat Pakistan hadin bola Jingbakla Ïaid Shabar pun. Kat kum ki khubor ki bala yok lum laong bau bala syakyam udai wa itu kerteng kumu PK Singh u Constable jongka 182nd Battalion bat ke jing syakyam jung u kadai ha ka arpulai tarik yoyong araja arpsan. Laong ru bau new sipai u badan hala ka uniform haringkat ka rifle udang senran yau nongram bala Ïaid kam sakamat halor ka jing tumu ban re na ka jing shet henrei ula syakyam no ha ki Rangers ka ri Pakistan. Laong ru bahaka arpsa tarik yoyong araja arpsan kini ki arkan huon ki laya syong jinyalang banyak kran halor ban pelat no yau new bala syakyam bat ban bin rap ru bakum kene ka jing jia ka jujia na ka por syakapor bat kam dai syu ka barang thamai. Habatin, pej bahagi ki shab ka shab plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shab plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Jingbakla Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.